Kublaya pi baro, ipdang sngobhaya pi syaka tu kubor mentaga janmit, shwaban paj ki kubor nginya pechwai kimat bakongsan. Ajing kren ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu ya ki dikhat ki self help group hakakat ling suin habaljek, play perdai ki project bakongsan haka program balapen long hamau klang. Yale ka Meghalaya ban kershani ki samla haka tanat ki kam jngok kai perthei ong umentri ka tanat ki kam jngok kai iba poling do. Sedang ka jingle niam ha Sri Ram Janma Bhumi Complex ha Ayodhya ha shwa ka jingpen kentang ya ka dur ublei Ram Lala ha ka arpo artarik ukala lingkot. Kentho ka kong amperin ya ka jingja bakha kha jong uba pala na ka constituency jong u banjur ya ka jingdon kam jong u MP bandon ka ji jan bat ki pat ba bat ha ka lempong Meghalaya Games poi ka rib hoi sha ka semi final ha ka jinga le kai football jong ki ken thei bahapo khat prasnem Kubor ki babnia hashwa ban mi na tu ra shashilong ka President Kari ka Draupadi Murmu henna ka step kalaya kren bat ki khot jong ki self help group ha ka kat ling suin habaljek tura bat kalabu mau nongrim na ka benta ka integrated administration complex ka bathamai hatura lengba ka video conference kala samru ya ki khusnam bat ki sernot shalaitli ki self help group jong ki kenthei Lasan ran ya ka Presiden Kari da ulat ke jela uphagu chauhan bat umentri rangba ke jela ukan konrad kia sangma haba ajing kren ha ka de ke chingalang ka Presiden kala penpau baki longkami ha kari kila tor shakmat ban prat lenti ya ki weide ki longkami ha ki benta ba pher la ka de ha ki kamyada ha ka liang ka science ba technology ha ka sports ka puli puthi ka kam seng kam lajong ka rep ka riang bat ki wei de ki jat kam ki don kam tangi ki jing penslur bat jing ai men siam yaki तो आसानी से आपने आपकी अवस्था को सुधार पाए और आगे बढ़ पाए और ऐसा काम किया कि गवर्नमेंट से भी उनको आवाज मिल गया विकसित भारत के निर्माण में हमारे कार्य समाज विशेषकर हमारी महिलाओं के योगदान बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे राज्य में अधिका समूह की दूर दराज से उपस्थित हमारी बहनों अपने हुनर महत्व और सामूहिक ताकत से आर्थिक और सामाजिक सशक्तिकरण के But on behalf of the people of Khasi, we thank you once again. You are the first president of this country who has come to Tura and spend one evening here in Tura. I think this is one of the most historic moments for the people of Khasi and for generations and for decades to come. Hakaway pat kaliang habalawan poi hanong ba shilong lapdiang sngob haya ka President Kari ka Draupadi Murmu da ulat gejala u phaguchauhan bat u mentri rangba gejala u konrad ke sangma lapdiang sngob haya ka hakajingwan chingo ka baningkong e jongka ya gejala Meghalaya hadian kani kalalecha kalau kentang mau plang kaba nakabenta ki we di ki program hakaba kala pli perda ya ka surak rongjeng mangzang adokre kabala penhe ya ka surak mairang rani go down azra bat bu mau nong rimru nakabenta ka shilong peak rupwe bat ya ka jaka sa kinong wan chngo kai perthei ha ka snong kong thong mau lengot bat ku deng rim lengba ka video conference hakajing ai jingkren jongka kalai ro ikajing start bat jing shampang jong ki long shwa man shwa gajala namar ba ki sngo tho ya kajing kong san jong kajing penne pensa ya ki khlaw ki betap da ka ba ong ba ngi dei ban ya le shitam ban penne pensa ya kum ki ni ki khlaw ki balong kum ka spa jong ka mei mariang hakawei pat ka benta la pen kre ru ya ka cultural program ha Raj Bhawan ha ka ba ka president ka lalong ka kong san ka president kan sa ha Raj Bhawan na benta shimit bat kansalet pai pat chanong ba Delhi ha ka step
than the Mauplang Sacred Grove. The Mauplang Sacred Grove is not just an iconic tourist attraction of Meghalaya, it is also a symbol of our rich cultural heritage, our ethos of being one with nature, which has been preserved and protected. I am happy to know that Meghalaya has been making a determined effort to emerge as a model state and offering a balanced approach to modernity and tradition. With good FDI inflows, high efforts, and a dynamic demography, Meghalaya is emerging as a growth leader and offers an inspiring story. Menteri Tanat Kam Jungok Kai Perthai Jong Gajala Uba Poling Do Ula Ong Baka Sorkar Meghalaya Kan Ai Ke Jingkat Shan Bapura Yaki Samla Ban Penroy Yaki Kam Jungok Kai Perthai Hagajala Uba Poling Do Ula Ong Yakani Haga Jingkren Ai Kuble Jung U Yaki Jingwan Poi Jong Ka President Kari Ka Draupadi Murmu Halau Kentang Mau Plang Uba Poling Do Ula Ong Ru Baka Sorkar Meghalaya Kalawan Ra Shibun Ki Kam Penroy Hakabaya Day Bat Ki Kam Jungok Kai Perthai Bat Kajala Hi Barok Kawai Kalayu I Yakini Ki Kam Penroy Ban Kentiew Ki Kam Jungok Kai Perthai Bat Wan Ra Ru Ya Kalat Ban Penkiew Ya Kayo Kakot Jong Kinong Shong Shnong Tourist destination in the country grounded on key principles of sustainable and responsible tourism. Has introduced a set of innovative schemes like Meghalaya Homestay Scheme, Prime Luxury Tourist Vehicle Scheme, and the Motor Caravan Scheme. Under these schemes, the government provides sustainable, substantial subsidies to entrepreneurs for developing premium accommodation, restaurants, vehicles, wayside amenities, and for ensuring a comfortable commute experience for tourists. Ya ka jingle niam pre-pran pratista sacraments jong ublay ram lala lasdang mentakasi ha ayudhya. Kini gijingle niam kinyai beteng hadu ka arphaway tarik ukala lingkot bat ha ka arpho ar tarik ukala lingkot. Ya ka jingle niam pen kentang en penlong hakmat ka jingadon lang Menteri Rangba du Kari Narendra Modi u Champat Rai u balong u General Secretary jong ka Shri Ram Janma Bhumi Tri Chitra Trust u la pentip babaro kini gijingle niam ban pen kentang en penlong hapo gajing peching kmi jong u Lakshmi Kant Dixit Ji uba na Varanasi ula pentip baya kadur jong ublay ram lala la penwandur ha kadur khulung kabakia komba shispa sanpo hadu arspa kilogram hashwa jong gajing le niam pran pratista ya kadur blay enbu ha ka ha kiso bat ki wedi kitiar katkum gajing le niam Kadkhot jong ka kabinet gajala bat ka kertong jong ka seng NPP kabanya khun ya ka shuki lok sabha na Shillong ka kong April lingdo kalakan tho ya UMP ubamenta uba Vincent H Pala halor ka jingcha bakha kha ka jong u na ka parliamentary constituency katkum ka jing sngo ka jong ka jing chngai jong MP na ki pat ba kalanang yar kani ka kertong ka angnut banlong ka MP ka bala banyo I badyo sngaw da ka ba ai jingmut ya ki para kertong ki ba na ki we ki seng ban kyar na ka jingya kan tho ka bakta shimen ka kong lingdo kala ong ba kam sngaw lingo lada ki para kertong ki shim ya ki lat ki lenti ki bamba kat ba ki election kalanang jan wat lada ka kamru Bagi jingkan tho persya ya ke sorkar MDA kabalam da kaseng NPP kilong baro ki bom don nongrim. One should not be irresponsible while giving a statement because then everybody will turn around and question your own performance. What is your report card? Look at your own report card first before you hurl accusations on a dispensation, a current dispensation of a government which is doing a lot. I will be ready and available to share with the people of my constituency, which is the one Shillong parliamentary seat, on the things that have been done by this government.
Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People lani FKJGP North Khasi Hills District Unit kala penlong ya gejing le jurep henen kasni hadian ba kala yo jingtip baya ka jaka sorkar kabala long try da ka Meghalaya Mineral Development Corporation Limited hakasnong mausmai Ribhoi District ba kala don ka jing terwa banchna da ka petrol pump bat ka private resort hapdeng jong kani ke jing le churim ka FKJGP kalayo sabut ban pendon kam ya katei ke jaka na ka banta kitei ki jingshna rengkat bat ka no objection certificate kabalayo na urang ba shnong jong ka shnong mausmai u president ka FKJGP uba Louis Star Lingdo ula kentu ya ka sorkar ba kan perkhat biang halor kani ka kam da ka ba ula ai jingmut ba ya kani ka jaka sorkar dei ban pendon kam na ka benta ban tei ya ki jaka ai jing hikai lani ki guest house haba ka ai haba nakaleng tong government haba unang ba snong ula ong ba ni ai ya ka NOC bande ko pom ba ka resort balai ke government kamla ban ai kita jelah bedai kita ni kita jaka di balak balik kita di kita di perform dan di resort nomor tu pun kasih ini ke balak ban invest kum kita di business Kaseng Bharatiya Janata Party Jongga Meghalaya Pradesh kala penlong ya ka workshop henne kasni ban sam chingtip shaphang ki scheme PM Vishwa Karna. Kini ki scheme ki bala pelait da Menteri Rangba Du Kari Narendra Modi kitmu ban ai jing mentoy ya ki liang ba pher jong ke imlang ka sa lang ki bakan thop ya ki nong trading ki nong shna khiu khandeu ki nong than bat ki wei. Ya kani ka workshop la penlong ha paham sim dorbar hor ha ka jing don ringkat lang ki rio pau khmat ki bakan thop ya state party president u Rickman Momin bat ki wedi ki khot kaseng ki banari Bhoi district ha ka te ka program ki nong yalam kaseng ki la priang sngo bharu sawat ki nong yalam bapau kari Bhoi district ki ba la penyaso yaladi bat kaseng BJP la yo i ka jingwan penyaso ka jongki kum ka senjam ka ba kongsan na ka banta kaseng hashwa jong ka election MDC bat MP Menteri Katanat ki kam bari ke jela u Dr S.J. Shankar ula ajing kren harangkat bat Menteri Katanat Kambari ka Iran u Saint Amir Abdullayan ha Tehran menta kasni da ka ba ong ba ka jing thombo ki chat hapo uput usam jong ke India kalong kamat ka bakia yaki weipat kiri jong ka parthai Menteri Katanat ki Kambari ula ong ba kum kini ki jing thombor ka kta ya ka bor bat ka roi ka par jong kari da ka ba kadau ba kum kini ki jing jia kenum ai jing mentoy ya ka no ka liang haga jingale kai football jong ki kan thai ki ba hapo ka khat pras nem karta ka ken huan ya le kai na Ribhoi kalala ban poi sha ka semi final jong ka Meghalaya Games arajar ar posau kabala long ha Jan Mari Football Stadium Hadura menta kasni ka ken huan ya le kai na Ribhoi kala penrem ya ka ken huan ya le kai na East Giant Hills da iwei la non ha ga jing ya le kai ka ba ar ka ken huan ya le kai na West Khasi Hills kala penrem ya ka ken huan ya le kai na West Karo Hills da arko la non nong yele kai football bapau nam kari Argentina Lionel Messi sashisien ulayo ya ka khusnam the best FIFA men's player ya kani ka khusnam lasam hakasngi pen ko buram ka best FIFA football award balapen long ha London Messi ulawan ha ka kardan ka beneng kong du ha ka jing thap vote bat ki wei pat ki ba hapo jong ki long Erling Haaland bat Kylian Mbappe kani ka day kasien ka balay haki sausnem baladeb ka ba Messi ulayo ya kani ka khusnam mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sun beneng hasilong ka jingshet kalong khanyo degree Celsius bat ka jing kriat kalong henrio point pra degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong san phon rio na ka shispa men step bat san phaway na ka shispa janmien
kala bandon kecing hap slap ba malu mala bat kecing tablo hakikat tu kat ni kijaka Shwaban poi sha ka bakut chong ka thup khubor ngin ya pej biang sashisin ya kimat bakongsan Ajing Grand ka President Kari ka Draupadi Murmu ya ki dikhot ki self help group ha ka kat ling soin habal jek li perda yi project bakongsan ha ka program balapen long hamau klang Ya le ka Meghalaya Bankir Shan ya ki samla ha ka tanat ki kam jingok kai perthei ong umentri ka tanat ki kam jingok kai iba polling do Sedang ka jingle niam ha Shri Ram Janma Bhumi Complex ha Ayodhya ha shwa ka jingpen kentang ya ka dor ublei Ram Lala ha ka arpu artarik ukalalingkon Kentho ka kong amprin ya ka jingcha bakha kha jong uba pala na ka constituency jong u banjur ya ka jingdon kam jong u MP bandon ka ji achan bat ki pai ba Ban ha ka lempong Meghalaya Games poi ka rib hoi sha ka semi final ha ka jingale kai football jong ki kenthei bahapo khat prasnam Te paralog katungi la poi sha ka thup khubor jongi menta ka janmit hadu bangin de shembyang bat phi la shai kasngi khublei phi baro